Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kini kilong ki khubor bam tagasngi. Ulat pathai khubor lingba u khubor Antor News ulalit banye kendu kerpang ya iwei na kisamla rangba iba judan ru ya kaminsium snolem Shakiriu dan sab bar ubdei president jangka Western Khasi Entertainment Mautharashan present haringkat ka jingit reilang iba storyteller London but ubala sengru ya ka WES Tourism Society. Kathong jung iba phaibok haringkat ka jingit reilang but ilam prang thong ni Frederick Lingdo thongkhar kalong ban kentiu ye ki samla don sap jong kadong kathan but ban promote iki jaka tourism ha kadong kathan men shamsnem la pelong ya ka West Festival hadom Marwen tourist spot Eastern West Khas Hills District but kalalong ka basaiso Tementa ubnai ha ka 8 tarik 8,000 absan kan pelong ya ka Meghalaya dancing competition khnang banla bansai ye ki rudon sap ka jilla baro kawe Hagani kasngi ondan nang uba Steve Jirwa ubdei uklur jongka DID but unong rai ba pau jongka jela uba wanbha kongsit. Kublai fi baro menuju sotolat sampai ia ka kubur Antonis niwan ban kendu iwi neki balaseng ia ka we ka WS society but ibadairu I nong film ha ka juga por but tongi pai but ini sengap ayu idan ban ong habai dei but kani ka jin form la ne ka sedang ba ka ka penlong I ba in Shina ia kani ka WS society but nadu menu ila sedang ban Shina ia kani Kublai Shibun na kabanta u Antor News kaba pirut pelak ya kapur hakaba ya dai berkane kasni na kabanta jongi te kadai kalat ka kabu na kabanta jongi bangin pentip at pensengau syapi haba ya dai berkane kabanta ningkong ning syap na kaliang jonga ngawan na kalong ying longsem kabaduk kabatoy ime ipa jonga iba im banbala kendoi jakpo hadin nang tas ipalai imdon syu hanes lapertai Warlah hapeding kita kijing babun hanrei kasap kaban ning konghi kabakadon hapo mensim rajong ngak thong baik tim ya kani bangan dai ban poi baik kam syakmat hakipor bangadang kam kena along ubru basmat swa ban syat hanrei umdon bayalam lenti ya nga te dai kat ne kabap penlong ya nga pat de kumno bangan yalam lenti ya kiwe hadin kani ngalarung hakakam snaflem harengkat bat iba alari suciang te ngalak tho ya ka story ngalak tho ya ka lyrics antun bat ngalak airo iki dialog jong ka film kome jonga bat la produce bat direct dai ba alari suciang hadin kani ala ya kendo ya isar storyteller London ubadai utried bahedu jong ka Western Khasi Entertainments te lengba jong kani ka Western Khasi Entertainments kala penlong yang bangan shim ya ka shop center ka Western Khasi Entertainments Mautharashan present hakabanga ngadai na po Mautharashan na kasnong jonga kadai na paryong bat ngasyong ngasa aru hakasnong domole te lengba jong kani la iya hakakam sna film hakabanga la sna ya ka film sosat ka jingim bat ya ka film sebai kibadang yai lenti menta te hadin kani pate ngasyam ba kalong kaba bangan nyalam ya kiwe pat ki kena ki badon sap ke like no tang ka acting te hadin kata lale shibun ki kam ki bangan nyalam ki kena ki ban yakiu hakiran san ba pher te ngala sengno ya ka we ka kanhun hakabang ya kendo ya arngut ki briu ki ba support bat ya trailang bat nga kita de uba lamprang thongni bat iba Frederick Lingdo thongkhar te hadin bangala ya kendu ya gini hakbaya dei bat ka Western Khasi Entertainment Mautharashan presents na bat hi yala de kum u president ba Frederick Tongkhar kum u general secretary bat iba lamprang thongni kum u finance secretary te ngila pentelun ya kikam ngila penlong ya ka we ka festival hapo Dommarwen tourist spot ka balai ngibu ya kane ka jing penlong ya kane ka festival kalong bangan kentiu ya ki kam tores hakane ka dong kathan ka jongi baru hakaju kapor bangi kentiu ya ki samla ki badon sap don pong hakine ki dong ki than ki jongi hakane ka tourism ka bangila dap ngila ai kerteng WES festival
balai ngi ai kerteng WES Festival, W kemut ngi tau ya ka West Kasehel, E kemut ngi tau ya ka Eastern West Kasehel, S kemut ngi tau ya ka South West Kasehel. Kemut kini ki lai teli ki district ki la penlong ya ka ne ka West, Eastern West, South West bat ka West Kasehel. Te ka jing tmu ka jongi bangin penlong ya ka ne ka dei ni penlong ya ka singing competition, ka dancing competition, bat babun kiwe ki competition, kena bangin yo ban jiet bat ban sei ya ki samla ki badon sah. Hidang yale ban pentelon syakmat harengkat ke jingnya trelang jong All Meghalaya Dancer Association ubadai presiden jong ka ba kit tabak. Te ba kit tabak ula don ketilang bat ni hakaba ngin pentelon ya kene ka kam ai kublai uro nang ta kani ka WES kalaya syakmat. Te habaya day bat kene ka WES Festival kene ka tourism ka bangila adap haune usnam arhajar arpulai arhajar arpusau kal along ka ba saiso shibun nilayo jit shibun ki kena ki badon sap ha karwai ki badon sap ha kashat basa ka we kal along ka ba kring ya ki we pat ban yalam ha kene ka jaka pekai ki jaka ba itnat jongi ka bangi jutip ka dom marwai bat lengba kene ka festival ki briu ki yo ya kajing la bat kajing itnat jong kane ka jaka te ngila le ya kane ka program ngila long ka ba job mo nyempat ong ka ba 100% rek along ka ba job ngidap da kajing sarong ni baro laingut ke bangilong kum kipaya te hadin kani menta ubenai arpon ru terek ni penlong ya ka Meghalaya champion dancing competition harang belang kabalai don bentalang bat ka we ka school kaba nyin sa yarap kerpang ro hakabaya day bat katai ka school kabangin konwen ya kane ka program tena kaliang jongi ka WES hakatai ka sngi ni penlong ya kane ka Meghalaya champion dancing competition kabangin organize ru da kane ka kanhun Western Khasi Mathareshan Preston te kane ka kanhun kan sa penlong ya kane ka dancing competition habaki price ki jongka kilong baningkong ngila ban ai arhajar arpo hajar tingka baningkong ngi ai arpo hajar tingka baar ngi ai khatsan hajar tingka bat balai ngi ai shupo hajar tingka bat ngin ai ro shupongut ki consolation prize hakaba ka dor kalong shi tingka shi hajar tingka marwai hakaba ka dor kalong shi hajar tingka marwai te hakane kasngi kum ban pensotenat ban penbang penbernia yaki paiba no wan pek kai hakane kasngi hakane kasngi endon shibun ki item kum kalau kidip ki attractive install nang ta ki children games idon kin bausi ki castle data don kini ki tarpaulins ki Mickey House bat ki ki benta te hakane kasni ka bakar pang ru unsa don unong ruai uban pensit ban pensengain bat udai unong ruai ba pau tam jong ka jala ka jongi uba gabang jutip wan bah kong set te unsa ai ya kajing ruai ka konsat ke jong u hakate ka sngi bat om tang kata haka dancing competition unsa bishar lang rengkat bat ibakit thaba jong ka All Meghalaya Dancer Association unsa wan uwei ustar no shat bak paunam jong ka ri India ka jongi hubadai ukhasi ka jongi ubalayo bat ya ustar jong ka dance India dance uta udai ustip jerwa unwan hakate ka sngi na benta ban ai ya kajing bishar ya ka dancing competition ban pan pik benia ya ki samla don sap jong ka ne ka jela ka jongi bat un ai ro ka performance ka jong u te kalong kalat ka kabu na ka benta jong pi ki paiba jong ka jela baper om tang kini ki west bro lai teli ki district hanre ha ki weru ki district pila bane sim benta hakate ka sngi ngila open lang barok khot khnang ba pinyo sim benta hakaba ustip un i ya ka sap shat ka jong pi hakelang ki jaka jong ka ne ka jala ka jongi te perlok prajor baro sobha ban ya simke ya kane bat sim kane kalat ka kabu jeng pentip telada pikwa ban sim benta hakate ka Meghalaya champion dancing competition pila ban sapun yune number bat kabairung ka jong pi kalong sanspa tangka iwe pila ban call ini number nriu khandai not khandai sunway laisan lainot bat ka entry fees kalong sanspa tangka kublai shibun perlok ublai undon rekat bat pi kublai sejarngu